Sa sisim ngai kublai ya program komiti kabala ibit yang aban sambat pi ha kani ka por ke bementa. Hoi kani ka program jong i pastor. Henry i pastor hapadeng ke jing bamlakyar lamba benbe lamba kam ke jong truas yui pat ke jaka. Ila pasyat yang aban sam pada tei selok ha kani ka por ke bementa. Bar ngai kublai ru ya pi baro ke badar rengkat ha kani ka por ha jing seng. Kumju khantam ya kani ka yeng kalau priang lamba ke jing seng hapadeng ke jing kejong pi ngai skem utrai la rung shwa han ga yeng ha shwa mangingin rung ha kan ga yeng ka subject bang aku amane sambat pi ha kan ga por ke bamanta ka dai ngansa le hadin kane ka ngansa kana poi sheshero ngansa le hadin henroy kane kentin ngansa le hadin kana poi sheshero Hakaway kasi kay baka ng text sa pedeng ke jingdom nga iwe nga ongkum ne te kanang poi sheshero I ongkum ne yang poi shaklaw nga ko aban ong haga ne kapor ke bamata angu yo blay lada pidang poi shaklaw how pidang ra ban ring sim pidang ra ban yai what happening ka jing shutom ka jong pi angu yo try haga ne kapor ke bamata ru let's say pidan happening ka jingpang Let's say pidan happening syutom. Let's say pidan happening ke jinge hangong aingu yo blay. Lada pidang la ban ring man sim. Henry ngapen kenal biang ya pi ka subject ka wa sambat pi ka dai ngan sale hadin. Kane ka kentin ngan sa kana poi sheshero. Ngadon ka we ka jingi tu kana ha ka por ka bamanta banyalam khamat ya ka subject ka jonga. Ha ka we ka sina don we brio ka teng ubok. Uni beri berkateng ubop, uni beri bestat ha. Kam start uni ken banyak pi ban rap. Kam start uni ken ban yang Kam start uni ken ban chairman belam lembaga jingseng ha kan kapor. Uni ubop, uni beri bestat ha. Namar uni ubop, uni unong thokot. Haba ong nong thokot ngai skam pi song thu kat no kilong ki beri ki champang, kat no kilong ki beri ki bestat. Ngi pule ki kot ki slah college school, namar la tho da ki beri ki ba. Stan. Kum tahu ni ubop ru ude beriu bastan, bat uberiu champang bah. Bat ude beriu pau bah. Bar juto shibun bah ki kot ke jong o. Henry uni ubop udan ka we ke jinglong ke jong o. Kata ka jinglong ke jinglong pen sa teng. Da ka baong ngan sale hadien. Ngan sale hadien. Bat uni ubop udan ka we ke tengah ke jong o ke ba beriu bah. Kumba bhabriu ma phi khna samla kumba bhabriu ka samla ka jong phi kumba bhabriu ka tengah ka jong phi kumba bhabriu ma phi kilong kmi ban ha ka we ka singi ka bob udang tho an ple jingmut phai ka jing tho kot ka jong o ka tengah ka jong o ka perta kum ni apa bob sap pembet lem gitu ki nyut kebadan apa dasbin ma ha kata ka po bob wong kum ni to men kmi ngan sabret sibit Makum na ngan sabret si bien. Kani ka shibit ka jong ubab kala kala ken hakashisni. Na ka shisni kala kala arsni. Na ka arsni kala kala laisni. Anna la poi la shisni pan ka tengah ka jong kala ong yang ubab kum ni. Bab pilabret na am ka tu ka nyut ka bangapa e pi bembret. Na poi dasbin. Bob la ong kum ni. Ish men kami ngalakum klet pi men kami hapdeng gajing bun kam ngan sabret shibit men kami ngan sabret shikano shibit kane ka shibit ka jong ubab kala kala long yang kepala sya kasnya namar ha gajing bun kam ulakum klet ken benbet ya kata kenyu la sai kasni anda lawan kai ki perlok ke jong tengah ka jong kat bagi dang syongkai Kamen kini kelas nyoy ka jing sma utung kebabe te kamen kini kala tarai badai uni man kpa jungahi tanai ba umbret itu kenyut nada sbin kasma utung kasma jabo te kamen kini kal ongkum ne yaman kpa ba pim pabrik ketu kenyut nada sbin ubab hata por ongkum ne sai sisen Ashman kami ngalakum klet pi hapdeng ka jingbun kam ngambrat nak mentah pi man kami ma
Ha kata kapor kat ba ubok le syau ban pret kata ka nyut na dasbien. Kajing sma utung hat ka jeng keladap lot. Abriu barok ke nak syong syuk hat ka yang. Anda lara kata ka nyut syabar. Na ka jeng. Om tang ka jeng. Wat ka syong kat habaro asma utung lot. Nadu kata kapor pitip nyobob kelasin kerteng. Kanongut nanging ngisasin kerteng. Lagi perlok jongi. Ngadai wei. Ubob ruken nadu kata kasingi ulah sasin kerteng kum ni. Ukpa jong ke iu tung. Kumna? Ukpa jong ke iu tung. Ubob ken ulah yak lenti la magan ga jing e. Da ka bapan sateng da ka baong. Ngan saleh. Haka jing em ka jonga ka jong pi wei pe wei ru. Ni don ken yau ne ubob ubarit hapo ka jongi. Ubaju ong ngan saleh shibib. Ngan sale la syai ba ngaku ban ong ye pi kan ne ngan sa ka jongi ke ba shibet ke ba la syai kan sa kala teng teng anda la kala teng teng ngan ong ye pi ke ba ong uwe unong ya la na pi pule ko teng teng hatu ha por exam pim ang teng heng for exam namar pule ko teng teng la po exam la hak ke ba khri ap shu ang teng heng la da pi bam ja teng teng hato pin ang teng heng hap ang teng heng la da bam ja teng teng nama rai kho kumta hawangi pen sa teng be ngile teng teng ni ongin sale sibet ken ma ka jing ka jongi ru kan poi ka singi bang haban ang teng heng kumta kamat ke bening kong mga ko ban ra ha kan ka por ka bam ta ka de wat nam pen slam iya ka bawha Lara pio i papi don ha preng ka jing e ka jong pi. Wan no show blay. La pi i pi don ha preng ka jing pang shutom ka jong pi sumarno menta. Wat na pen slam ya ka bha ha ka jing im ka jong pi ka don ka ni ka jing ma. Pin pa yau try anta dir ka por le no ai ngan ong pi. Pai no menta. Langin pule ka sti ka jong jokop kalong ba saw ka khot ba khak nyau ki kan tien ki bong kum ni sangap hang. Namar kata hau batip banle yak babha bat ubam le hau taken kalong kapop pioi tadangi tip ke ke babha la ngim le ken kata kalong kapop haba ong kapop milamat ong kawe ba kan tin la kapop ke de ke jing sniu habangi tip ke babha ka jing im jongi la dangi ong ngin sale la ngim poi banle ngan ong ye phi kham kolot kalon ra ka jing sniu ha ka jing im ka jongi on dang la poi ka jing sniu ngin sa ang teng heng nama kata don kam yang ai pi bangin le kham kloi ya ka ba bat ka gospel ka jong Matthias kalong ba khat we ka de khot ka pra ken tin ki wong kum ni to wan hanga pi baru ki ba thai bat khia ka jing kit dengan penjam nya pi ka kum ne konten ken ha bangi pule ken u Matthias ken u ya thu bo chisu u kren ken ya ki jiu Kijau kita nak jing te jing kum juga hukum juga tasman kabarin ka jutang kabarin ka bakhya hadu kata-kata la shi bakla khnyat asal khamau ka hukum ka bakhya hadu kata-kata tham ka sabat kalau ka bakhya hadu kata-kata merkum jo kan uji suye khat hagan ka por ka bamta yang ai piwe poe la kalau nga jing khia ka jing pang shitom la khia jing mo ji perkhat la khia kilo ki banta uji suye khat wa nam pen islam yang babha yo pipoi ha kacing ma kamat king kabar kapor ka ba ai ublei kalom ba kordor ublei ai shibun kapor ngai pi kat bang yang la menring mensim ken ke kapor ka ublei ai piang la bering mesim mentah ke kapor ka ublei ai ngai pi nganong halil yang pi ro yu try halilnya you try halilnya you try hosana to pediem yang halilnya you try hosana pediem yang kapor ka ba ai ublei yang ai pi ke kapor ka ba kordor bang ka ba kordor hadu kata-kata wanam ngan sawan hadin ko trongai ngan sawan shibit ngan sa ka ma ong pi ka na po shi shiro wano mantaken kengkor kapor ka jong ublei langin pule ka sti ka jong pol apostol chefesos kalbasan ka ba khatsan hadu khan riu tin ki bong kum ni to khmi bha te kum no pi ai om kum ki bam stat henry kum ki bastan da ka basius ma ya kapor na ba kini kisngi kilong ki basnio
Lagin pulih susu ke si jong jokap kalong besar ke prai kentin ki bang kum ni. To wan hajan ya oblay. De un wan hajan ya pi. To thet no ya laki kiti go pi ki bapa. Bat pen khut no ya laki donut go pi ki basen rop ben siam. Ba ong sen rop mesin alabat nong arsap ben siam. Pi oi yang ai pi wei ki baju buteng. Ki kun samla ki baju buteng. Kene ka jing ka ya snyo ya kene khubor ha kene ka por ka bamanta. Wanam buteng ke wanam angan sa pule Bible shibet. Ngan sa dubai no. Ngan sa pa show blay. Wanam angan sa jia sang no acham tayo. Menta ngat hakli. Menta pita kli acham tayo pen sa sukwa. Ka jing buteng ganam po si si airu kai. Wanam longken ke bolong ubab. Ubab namar ubuteng palat ngan ong ye. Ubri wastat ubri shampang. Namar ka jing buteng ga jong atip yo ku khpa jeng iutong kanam slam shu ban tip yang ai phi nang im kum kan ka jinglong kan an sa sin kerteng yang ai phi ru kan kistan kanam satan kertam ka no ka jing la ran nama kata yang ai phi wei poi ka bau try udang khat phai no shoblai bat ha kan ka por ka bamanta ka mat ka khadu ka ajing kermen yang ai phi habangi pertai yo try ni khat kerpat yo try Kelam na pansaten geng ko ki para sama kilong kini kilong pa bar kan kayen. Ngadong ye piu try pen im bai yang ai pi pen jing e jing jar ka jong. Lakin pagi kam ja pasol kalong ba a ka khat ka ba ar kuwe ki kinten ki bong kum ni ngilang da. Bat kanja ba uno baro uban khat kerpan ya kerteng utrai on pen im ye o. Ka de yang ai pi kai bagi khat kerpat ya kerteng ka jong utrai ha ka por ka ba biang. Kumangila pule meni na gospel ka jong Matius uci suang tawan hanga pi barok batait bat khia ka jingket tengan pencam ya pi kat ba utrai udang khat yang ai pi nirang snow ya ka sur ka jong utrai lema ki shakri ka jong utrai lema tin ka jong utrai ka de yang ai pi bangin pai no shau utrai kan ha kan ka por kidon ka jing pang sutam pai shau utrai kidon ka jinge pai shau utrai pen khia yang ai pi nganong ya pi kan poi ko ka sngi ka bangin yo snow shu ya gospel ka jong utrai kan poi ko sgi bang yo sio shu yak tin ka jong tra hoi na kitab Amos kan ka bang syam kan long ka phra ka ko khat we ham tu kai utrai ong unam pha ek jing gardu yok pu lamne ka jing sliang ye ko henrei ban yo sio yak tin ka jong trai kane kala cha hagi por ki baman shwa hadin kitab ka jong marakhi bat shwa gospel ka jong Matius saus pa snem ublei ulas snap jan Kelam dah keren sikan tin ruam. Bat kiswel ken kila terang maria snyo ya ketin kejong try kila mare shane ba shatai kimyo. Bat kala pendet ken ka jing tho kala tho kitab Amos kal ma pra ka khatwe. Bat kane ken kena pendep hagini ki sngi ki bamantaru. Don gisnong ki jaka ki terang maria snyo ya ketin kejong blai kimyo la. Don ki terang man le jing seng bepelong jing seng kimyo la. Yang aya pitenai ong Kinam syaban rung, mana kasnong gatha ko jogi, namar ampar biang ki kot islaru. Kadai kan ka por bangin pai no show bolai. Tham kloi kan pansa teng. Ubolai ye khot yang ai phin. Thi kwa jiban khia, pan no menta. Thi kwa simple lai. Ai ti no try, on try pelai yang a. Utrai nyarap yang ai phi. Habi kloi ban khen ko ka por ka jong un. Nama kata ang piwan pansa teng. Ka por kadang don yang ai phi bangin pai show try. Dan poi sebekut dan pendam naga jing doai. Kekpah ujung ni bahaba ne. Terai bersing pesate. Ni don ni bob haga jing im ga jongi. Dan kam ni hosana pekin ni. Penin yang ah. Penin ni sem ga jonga. Ni don kam ni terai ngon hai. Haga ring Yesus Kristus doai. Mantap halal uta. Amen.